shah shkor biang biang ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga la buh lai tylli ki bynta. Bad ngan pynpule ïa kine ki bynta kiba nga pynshong nongrim na ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa phai sha ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11. Ngan pule ïa ki dkhot 24 bad 25. Da ka jingngeit u Moses, haba u la rangbah, um treh ban khot ïa u u khun ka khun u Pharaoh. U da jied pynban ban shah shitom lem bad u paidlang U Blei, ban ïa ka ban ïoh ïa ki jingsngewbha ka pop tang shipor. Nangta kawei pat ka bynta ka long na ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 42. Hynrei tang kawei kaba donkam eh, ka Mari te ka la jied ïa kata ka bynta kaba bha, ïa kaban ym rong noh na ka. Bad kawei pat ka bynta ka long na ka kitab ka jong u Joshua, lynnong ba 24, dkhot ba 15. Bad lada kam ïadei ïa phi ban shakri ïa U Trai, to jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Ïa kita kiba ki kpa jong phi ki la shakri, kiba la don sha shiliang kata ka wah, lane ïa kita ki blei ki Amor, kiba phi shong ha ka ri jong ki. Hynrei ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Kane ka long ka khubor kaba U Blei u la buh ha ka dohnud ka jong nga ban ong, leit shatai sha ka balang ha Pongkong. Rah ïa kane ka khubor hapdeng ki khun jong ka balang ha Pongkong. Ki para bangeit, shuwa ba ngin ïa phai sha kane ka khubor, haba ngi phai sha ki balang ki jong ngi ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, ngi ïohi ba ka dur jong ka jinglong jong ki Khristan kiba don ha ka balang Ephesus, kane ka la wan paw ruh ha ki balang lane hapdeng ki para bangeit ha ki balang ki jong ngi. Ngi pule na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 2 ba kita ki Khristan ha ka balang Ephesus ki dei ki Khristan kiba ka jingïeit ïa U Blei ka la pjah noh, ba ka jingrhem ka la duh noh na ki. Ba kata ka jingïeit kaba nyngkong, kaba ïeit shitrhem ïa U Blei, ka la duh bad ka la jah noh. Ba ki la sdang ban ïeit ïa kiei re kiei kiwei pat kiba don ha kane ka pyrthei. Nangta lada ngi phai shuh shuh, ngin ïohi ba ki don pat kiwei kiba ka dur jong ka jinglong jong ka balang ha Sardis, kane ruh ka paw ha ki katto katne ki para bangeit kiba don ha ki balang. Ba kita ki Khristan kiba don ha ka balang ha Sardis ka long ba ki don ïa ka kyrteng kaba im, hynrei ki long kiba ïap. Ka jinglong jingim ba kynja mynsiem ka don hapdeng ka jingïap, wat lada ka nam jong ka ka im. Lehse don napdeng jong phi, phi ong nga long Khristan, phi ong nga don ka balang ha Pongkong. Bad haba peit, i kumba ngi im, i kumba ngi long Khristan, hynrei ha la ka dohnud marwei ka la ïap ka jingïadei kaba bad U Blei. Bad lada yn peit biang sa da kumwei pat, ngi ïohi ruh ïa ka dur jong ka jinglong jong ki Khristan ha Laodikaia, kane ruh ka la don ha kiba bun ki para bangeit ha kine ki sngi, ha kaba ka jinglong Khristan ka long ban shit ruh em, ban khriat ruh em, shu sah blem blem. Ban khang ïing mane, haduh ban da khang ïing mane ruh ym pat poi ha uta u pud. Hynrei ban rhem ki jingïaseng ruh, nga kren khamtam ïa ki miet poh ïa, ki jingïaseng ki la kynjah. Kiba bun ki ben kiba thylli bad kiba suda. Ba kata ka dei ka jinglong jong kine ki juk kiba mynta. Bad haba phai ruh, haba ka pyrthei ka peit ïa ka balang Khristan jong ngi ha kine ki juk kiba ngi im mynta, nga sngew pangnud bad bun bun sien sngew lehraiñ ban phai sha ki balang, sha ka jinglong jingman jong ki balang ha kine ki juk kiba ngi im mynta. Kaei kaba u nongrwai u la rwai, u la thoh ha kato ka jingrwai kaba 144. A shnong bakhuid ka Seion, ba shong u syiem jingsuk, nga sngew ban ïap shisyndon ban i ba pha la duk. U kren ïa ka balang ha ka jinglong duk kaba kynja mynsiem. La twa ka templ U Blei, ki kynroh kumjuh hi, ki jentil ki ïarkhie ïa U Blei bad ïa ngi. Kat shaba phai la shah rkhie beiñ namar ka jinglong jingman. Namar la twa ki kynroh jong ka jinglong kaba kynja mynsiem. La twa ka jinglong riewblei, sa tang ka jinglong riew pyrthei. Kat shaba phai. Ba ka dei namar kata ka por kaba la donkam eh ba ngin mad sa shisien pat ïa ka revival ha ka jingim ka jong ngi. Ki don kiba kylli ïa nga bad ong, Bah Wahlang, haba phi leit kylleng kane ka ri Khasi bad Jaiñtia bad shabar kumjuh, haba phi leit ban ïalap kylleng ki jaka, phi ïohi ba ka revival ka dang don ne em? Kata ka long ka jingkylli. Ba kaba nga kylli, kaba nga jubab ka long, ngam lah ban ong ba ka revival kam don shuh. Hynrei ka shong te ha ka jingjied jong ki para bangeit ki jong ngi. Don kiba kylli ïa nga ban ong, hato ka ding ka jong U Mynsiem ba ngi la mad naduh ka sngi Pentekost, ba U Blei u la phah ïa U Mynsiem Bakhuid, bad ngi la mad ruh ha ka rukom ba kyrpang ha ka snem 2006? Hato kato ka ding ka jong U Mynsiem ka la lip noh mo na ki balang ki jong ngi ha kine ki sngi? Bad nga jubab biang ban ong ba ka shong ha ka jingjied jong ki para bangeit. Kaei kaba ma ki ki jied, kaei kaba ma nga bad ma phi ngi jied. Namar kata lyngkot eh na kito ki lai tylli ki bynta kiba nga la pynpule ïa phi, ka khubor ka long shaphang ka jingjied ka jong nga bad ka jong phi kiba ngeit. Hato ngi jied ïa ka ban mad ïa ka revival, ne ngi jied ba da lade hi ngin theh umphniang bad pynlip noh soi ïa ka ding revival? Ka bynta kaba nyngkong kaba nga la pynpule ïa phi na ka shithi sha ki Hebru ka long ka jingjied ka jong u Moses ban don ha ka liang ka jong U Blei. Haba u Moses u la rangbah, kaba mut ynda haba u la sngewthuh, um pat don lok lane pat don khun ha kata ka por. Hynrei ynda haba u la sngewthuh, u la heh, u la san, u Moses u la ïohi ïa lade bad u la sngewthuh ba um dei u nong Egypt. Wat lada la pynheh pynsan ïa u ha ka ïing shim ha ri Egypt, u la mih noh na la ïing, nangta na ïing shim. Ba ka Baibl ka ong u la jied ban shah shitom lem bad u paidlang jong U Blei. U la jied ban don ha ka liang ka jong U Blei Jehobah, ban ïa kaba don ha ka liang ryngkat bad ka jinglong syiem lane ka jinglong khun syiem hangta ha ri Egypt. U la dei ïa ka ban duh ïa ka spah jong ka ri Ijipt. U la dei ban duh ïa ka kyrdan kaba un sa shimti ban long syiem. Ynda haba u Pharaoh u la ïap, u la dei ïa ka ban duh ruh ïa ki jingsngewbha. Ngi la pule mynne ïa ki jingsngewbha ba ka pop ka lah ban ai. Ki jingsngewbha kiba tang shipor. U la kyrngah ïa kita baroh khoit. Bad u la jied ban don ha ka liang ka jong U Blei Jehobah. Ko ki para bangeit ba ïeit, ngi im ha kane ka pyrthei. Ym lah ban pynbor ïa phi. Ym lah ban pynbor ïa phi, ban khang ïa phi da ka bor, ban ym leh ïa kane, ban ym leh ïa katai. U Blei u la ai ïa ka mon laitluid ba ngin jied. La ngin jied ban don ha ka liang ka jong U Blei, ne ngin jied ïa ka ban pynsngewbha ïa lade ha ka pop. Tang ba kynmaw ba kita ki jingsngewbha ba ka pop ka lah ban ai, ki long kiba tang shipor. Kynmaw ïa u samla riewspah. Haba ngi pule na u Lukas ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 18 ter ter. Ynda haba u la wan sha u Jisu, bad haba u Jisu u la ong ïa u, die noh ïa kiei kiei kiba me don, sam ha kiba duk, men ïoh ka jingkynshew ha bneng. Ngi kynmaw uto u samla riewspah u la leit phai noh da kaba sngewsih. Namar u don shibun ka spah jong kane ka pyrthei. Kaei ka jingjied ka jong u? U jied te ïa ka spah jong kane ka pyrthei. Bad u la kyntait noh na kaba bud ïa u Jisu ha ka jingim ka jong u. Bad em shym la ïathuh ïa ngi kaei kaba la jia ïa ka jingim ka jong uta u samla riewspah naduh kata ka sngi kaba u la kyntait ban bud ïa u Jisu ha ka jingim ka jong u. Tang ba kawei kaba ngi sngewthuh ka long ba ynda haba u briew u la kyntait noh ïa ka jingkhot ïeit ka jong U Blei, ynda haba u briew u la jied ïa kane ka pyrthei, ynda haba u briew u la jied ïa ka spah ban ïa kaba jied ïa U Blei, u la jied ïa ki jingsngewbha, u la jied ïa ki jingkwah brai, u la jied ïa ka ban leh pop pyrshah ïa U Blei, ban ïa kaba pynkohnguh bad leh ïa ka mon kaba khuid ka jong U Blei. Ynda haba u briew u la jied kumta, u la nang jngai nang jngai na U Blei. Bad u la nang ngam nang ngam ha ka pop. Ba ka jingduh jingkyrmen bad ka jinglong mraw kaba un ym lah shuh ban khie khlieh nangta. U Blei namar kata, ha kaba kum kane ka sngi kaba ngi kynmaw ïa ka jingwan jong ka revival, ha kaba kum kane ka taïew, U Blei u don ban ong, ko ki para bangeit, jied ma phi. Hato phi jied ïa ka ban don ha ka liang jong nga ha ki por baroh? Man la ka sngi, ha ki jingïatyngkhuh, ha ka leit ka wan, ha ki kam, ha ki jingtrei bad ha ki bynta bapher bapher, jied ma phi. La phin jied ban don ha ka liang jong nga, ne phin jied ban ïaleh pyrshah ïa nga bad ban jied ïa kane ka pyrthei? Bad ka bynta kaba ar kaba nga kwah ba ngin kham pynleit jingmut, kaba nga la pynpule ïa phi mynne, ka jingjied jong ka Mari, ba ka jied te ban buh ïa u Jisu ha khmat tam eh ka jingim jong ka. Ka jingjied ban pynlut ïa ka por ban shong ha ki kjat ka jong u Jisu. Hooid, kaei kaba ka Martha ka leh kam long kaba bakla. Ka Martha ka bun kam ban pynkhreh ka bam ka dih. Ka Martha ka bun kam na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa kita kiei kiei kiba dei ban leh. Hynrei Kane ka Martha ka la kyntait lane ka la klet ïa kaba kham donkam shuh shuh. Bad kata ka long ban shong kumba shong ka Mari ha ki kjat ki jong U Jisu. Kum ki Khristan, katno ngut na pdeng jong phi kiba ïeit ban shong ha ki kjat ki jong U Jisu? Bad kita kiba shong ha ki kjat ki jong U Jisu, ki dei kita keiñ kiba ïai mad ïa ka revival ha ka jingim kaba man la ka sngi. Dei namar kata ka daw naduh mynne nga ong ba ka shong ha ka jingjied. La ka revival ka dang don ne kam don shuh? La ka ding ka la lip noh ne ka dang rhem? Kita te kiba jied ban pynlut por bad U Blei ha kaban pule ka ktien ka jong u, kiba pynlut por bad U Blei ha ka jingduwai, ki ïai mad ïa ka revival ha ka jingim ka jong ki. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, lada phi kynmaw ïa u samla Daniel. U samla uba ka ding revival kam shym la lip noh na ka dohnud ka jong u. La shah ring mraw jngai na Jerusalem sha Babilon. Bad hangta ha ïing syiem ha Babilon, ka ding revival kam shym la lip noh na une u samla Daniel. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba lai sien shi sngi u dem khohsiew, u plie la ka jingkhang ïit shaphang Jerusalem bad u dem ban duwai. Bad ka dei kane ka revival kaba u ïai mad ha ka jingim ka jong u, kaba pynlong keiñ ïa u samla Daniel ban long u nongjop hapdeng ki jingpynshoi kiba bun jait, hapdeng ki jingeh ki jingtynjuh kiba u la dei ban len noh ïa U Blei. Hynrei um shym la leh kumta. Namar ba ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid ka ïai pluh bad ka ïai rhem ha ka dohnud ka jong phi. Lehse phi ong, ko Bah Wahlang, nga sngewthuh ba ngam shym long kum u Daniel. Ka ding revival ka la lip noh na ka dohnud ka jong nga. Nga la jngai na U Blei. Haba nga don sha ki jaka kiba nga leit pule, haba nga don ha ki kam, haba nga don ha ki jingtrei, haba nga don ka surok, haba nga don ki dukan, haba nga don sha ïew sha hat, haba nga don sha lyngkha, haba nga leit rep, haba nga don ha ki skul bad ki jaka bapher bapher, nga sngewthuh te ba ka ding revival ka la lip noh na ka dohnud jong nga. Shano kato ka jingbang ban duwai, ngam ïoh bor shuh ban duwai. Shano ka jingrhem mynsiem ban rwai ki jingrwai shem mynsiem, kata ruh kam don shuh. Ka jingbang ka la duh noh. Ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei ruh, ym sngewbang shuh ban shim ïa ka ktien jong U Blei, ban pule ïa ka. Wat lada ngi ïa rwai ïa kato ka jingrwai kaba ngi la ïa nang ban rwai ïa ka sur jong ka naduh ba ngi dang khynnah. Hynrei ïa ki kyntien kiba don ha ka, ïoh ba haduh mynta ruh ngim pat nang ban rwai ïa ki kyntien jong ka. Ka jingrwai kaba ngi la ïa rwai naduh ba dang khynnah, Baibl ba nga ïeit, ka long ka ktien U Blei. Ka ïalap ïa U Jisu, Nongpynim ka pyrthei. Shem ruh ha ka Baibl ka jingïeit ba U Blei, ba U Khun u aiti ïa ngi ban pynim ei. Dei ha ka Baibl ba ngi shem te ïa ka jingïeit kaba shisha. Ngi im ha ka pyrthei ba ïa wad ïa ka jingïeit. Hynrei ka jingïeit ba shisha kam don hangno hangno kane ka pyrthei. Ka jingïeit ba shisha Ngin shem. Haba ngi shem ïa ka ktien ka jong U Blei bad pule ïa ka, ngin shem ïa kata ka jingïeit ba shisha. Bad kata ka jingïeit ba shisha ka long ba U Blei u ïeit ïa nga bad ïa phi. Ba kata ka jingïeit ka jong U Blei, lada ngi la ïoh mad ïa ka, ka la biang eh na ka bynta jong nga bad jong phi. Ngi rwai ïa ka dkhot ba lai. Baibl ba nga ïeit, ngan kohnguh tang ïa ka. Kan sa long ka sharak ban ïalam beit ïa nga. Ka Baibl ba nga ïeit ka long ka ktien U Blei. Ngi rwai ïa kata ka jingrwai. Hynrei haba ngi ïeit ïa kane ka Baibl, haba ngi ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, hato ngi ju pynlut por ne em ban pule, ban puson, ban kohnguh ruh kumba ngi la ïa rwai? Dei namar kata ka daw ba ka ding revival ka la lip noh. Ka long kaba sngewtynnat haba pule ïa uto u briew na Gadara uba shong ksuid. Ym lah ban leh ei ei shuh ïa u. U shong sha lum jingtep. U ot ïa lade da ki maw. Ka mih ka phlei ka snam. Hynrei um sngewthuh ïa ka jingpang. Namar la synshar donbor ïa u da ki ksuid. Bad ngi tip ba kato ka jingjia ngam kwah ban ïathuh bniah, nga shu pynkynmaw. Hadien ynda U Jisu u la beh noh ïa kita ki ksuid, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u la tip briew, u la bam jingbam, bad u la phong jaiñ ruh. Na kaba u long uba lyngkhuid bad u bym sngewthuh shuh ïa lade, hynrei u la phong jaiñ. Bad ha ka u Lukas 8 lynnong dkhot 35, nga sngew thiang eh ïa kito ki kyntien. Kyntien ba u Lukas u buh hangto u ong, bad u la shong ha ki kjat ki jong U Jisu ban sngap ïa ki ktien, ïa ki jinghikai, ïa ka khubor ka jingpynim, ka jingkyrmen kaba da U Jisu Khrist. U la shong te ha ki kjat ki jong U Jisu. Phi lah ban ong, balei mo ngam ju bang ban pule Baibl? Balei mo haba nga shim ïa ka Baibl ka por mynmiet, nga tang shu pule ka Baibl, nga la shoh samthiah bad nga la ïohthiah lyngngai? Balei haba nga duwai ruh ngam sngewtynnat, ngam sngew ïoh bor, bad kam don kata ka jingbang ban duwai? Sngap, ngan ïathuh ïa phi kawei ka jingjia. Sngap bha ïa kane ka jingjia. Ka la don kawei ka samla. Ba kata ka samla ka dei kaba la nang la stad. Ka dei ka samla kaba smat bad kaba sngewtynnat bha ban pule ïa kito ki kot jingïathuhkhana lane ki novels. Ba kawei ka sngi ka la mih na ïing, ka la leit rung ha kawei ka dukan die kot, bookstore. Bad ynda ka la leit rung ha kata ka dukan die kot, ka la jied ïa kita ki novels, ïa kita ki kot jingïathuhkhana. Bad ynda haba ka la peit ki khmat, ka la ïohi, ka la peit kylleng kylleng, ka la ïohi ïa kawei ka novels. Ba ka la shim ïa ita i kot. Hadien ynda ka la shim nangta, ha ka jingkyrkieh jong ka, ka la siew ïa ka pisa bad ka la mih nangta, ka la rah bad ine i kot sha ïing. Khlem da peit bha, sngewtynnat ne ym sngewtynnat, ka jingthoh ki long kumno, ha ka jingkyrkieh ka la thied, la ka thied ba la rah noh sha ïing ïa ita i kot. Ynda la poi ha ïing, ka la pyrshang ban pule, hynrei ka long boring bha. Ym sngewtynnat. Nga ngeit lada phi dei ki briew ba pule kot, phin lap ïa kiba kum kita ki jait kot. Kam sngewtynnat ban pule ita i kot, wat lada i long jingthoh iba kordor bha. Hynrei kam sngewtynnat, ka la buh noh sha almari. Ka thait ban pule, ka la buh noh shatu namar ym don interest. Ka long boring kata ka kot. Hadien nangta la ïaid ki sngi ki por kumto, ka la ïakynduh ïa uwei u samla uba ka la ïaieit. Hynrei kam pat da tip bha u dei uei. Hadien ka jingïakynduh nangta la bun bun bnai, um shym la ïathuh ïa lade u dei uei. Um shym la pynpaw than ïa lade ba u dei uei. U kwah ban peit ïa ka, ka long kumno. Hadien nangta ba la ïaid la ïaid ki bnai ki la ïatyllun nangta, ha kawei ka por ka la tip na ki briew ba uta u samla uba ka ïeit, uba ka ïeit thep mynsiem, bad ba ma u ruh u ïeit ïa ka. Ynda ba ka la tip ba u dei uwei na ki nongthoh novels ba stad bad ba pawnam bha, ynda ka la tip nangta ka la kyndit. Ka la pyrkhat, ïoh lehse kito ki novels kiba nga la dep pule ruh, ïoh don ne kaba la thoh ma u ruh. Ynda ka la poi ha ïing, kaba la pyrshang ban peit ïa ki nongthoh ïa kito ki novels. Hynrei bad nangta ynda ka la peit nangta kita ki novels, ha kaba kut ka la peit ïa kata ka novels ba ka dang shu dep thied mynta kato ka por. Ynda ka la peit nangta, pynban pleng ka kyrteng jong u nongthoh dei uta u samla uba ka ïeit eh. Bad hangta khlem da pynslem, ka la shim ïa kata ka novels, ka la kdup ïa kata ka novels. Ba nga la kum buh sharud, nga la kum leh kheiñ sting bym suidñiew, bad ka la pule ïa kata ka novels. Namar ba u thoh uta u samla ba ka ïeit. Wat lada ha kaba sdang i kumba ka long boring, ym sngewtynnat. Hynrei ynda haba ka la tip ba dei u samla ba ïeit jong ka uba la thoh, ka la pule haduh ar sien lai sien ïa kata ka novels. Ba ka la shem shisha ïa ka jingbang, ïa ka jingsngiam jong ki kyntien bad ki jingïathuhkhana kiba don hangta. Dei namar kata ka daw sa ong, the more you love the author, the more you will love his word. Katba phi nang ïeit ïa u nongthoh, kata ruh phi nang ïeit ïa ki kyntien lane ïa ki jingthoh ki jong u. Lada phi ïeit ïa U Blei, phin ïeit ruh ïa ka ktien ka jong u. Namar hangne te don ki ktien kiba kordor kiba U Blei u pynpaw. Ka daw bym bang ban pule ïa ka Baibl ka dei namar ba ka jingïeit ka la man pjah, ka ding ka la khreh ban lip, bad don ruh kiba ka ding revival ka la lip soit na ka dohnud jong phi. Bad khatduh eh ka bynta kaba lai, ka jingjied kaba ngi hap ban jied, ban rai bad ban kut jingmut. Nga la pynpule ïa phi na u Joshua 24:15, ha kaba u Joshua u buh ïa ka jingtyrwa hapdeng u paidlang Israel kato ka por. Ba lada kam ïadei ïa phi ban shakri ïa U Blei uba im, jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Bad u Joshua u la pynbna paidbah ban ong, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Kaei ka rai bad kaei ka jingkut jingmut ka jong phi? Kaei ka jingjied ka jong phi, ko ki para bangeit ba ïeit? Bad ka dei kata kaba phi jied kaba pynlong ïa phi ba phin ïai mad ïa ka revival. Ba lada phi jied ïa ka bym dei, Dei hangta ba ka ding revival ka lip noh soi na ka jingim ka jong ngi. Ban jied ban shakri ïa U Blei. Ban jied ban bud ïa U Jisu. Ban jied ban leh ïa ka mon kaba khuid ka jong u. Sngap ngan ïathuh lyngkot eh ïa uwei na ki riewkhraw jong ka jingngeit ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Ngi pule ka history ka ïathuh ïa ngi ïa ka kyrteng ka jong u Bor Sing Syiem uba ha ka Hima Sohra. La ïathuh ïa ngi ba hadien ba u syiem uba don ha kato ka por u la khlad noh, la khmih lynti ba u Bor Sing u dei ban long syiem ha ka Hima Sohra. Bad baroh ki ïamon ba u Bor Sing un long syiem ha ka Hima Sohra. Hadien nangta la dei sa ka por kaban pynskhem ban thung syiem noh ïa u Bor Sing. Pynban ka la wan kata ka complain ka jingmudui ba ym lah ban thung syiem ïa u Bor Sing namar ba u la jied ïa U Jisu. Namar ba u la long Khristan, ym lah shuh ban long syiem da uba la long Khristan. Ka Hima Sohra ka la don arliang kata ka por. Ki don kiba kwah, kiba ai jingmut ki ong ïa ka kñia ka khriam, to ngin ïa buh da uwei pat u briew u bym pat long Khristan ba un pyndep ïa ka kñia ka khriam. Hynrei u Bor Sing u dei uba long, uba dei eh ban long syiem hapdeng jong ngi. Kawei pat ka liang ka ong em, ngim lah ban leh kumta. Uno uno hi uba la long Khristan un ym lah shuh ban long syiem ha ka Hima Sohra. Ka la khlaiñ kata kawei ka liang ba la lum noh da ka dorbar jong ka hima. Bad haba la lum ïa ka dorbar jong ka hima, la wan hiar ki magistrate, la wan hiar na Shillong ban pynïaid ïa kata ka kam. Sngap bha, la khot ïa u Bor Sing ba un wan ha kata ka dorbar bah jong ka hima bad ba un ai ïa ka rai ïano u jied. Hadien ba la ïa wan nangta ki paidbah ki la ïa wan bad u Bor Sing ruh u la wan. U briew ba lui lui, u briew ba dap da ka jinglong riewblei, u briew ba la mad ïa ka ding revival ha ka dohnud. U ïeng te hapdeng u paidbah jong ka hima. Bad la kylli ïa u Bor Sing, me tip ne em ba ka aiñ lane ka rai jong kiba bun, ka jingkwah jong kiba bun ka long ba uno uno ba la long Khristan um lah shuh ban long syiem. Me tip ne em ïa kata? U Bor Sing u la kohnguh la ka khlieh bad u ong, hooid, nga tip bha ïa kata. Hadien nangta la kylli biang ïa u Bor Sing, haba kumta me ïohi ba ka hima baroh kawei ka la mon eh ban pynlong syiem ïa me, hynrei ka jingeh ka long ba me la long Khristan. Me ïohi ne em ïa kata? U Bor Sing u kohnguh, u ong, nga ïohi bad nga tip ïa kata. La kylli biang ïa u, haba kumta jied ma me tang kawei, me kwah ban long syiem ne me kwah ban long Khristan? Lada me jied ban long syiem, me hap len ïa u Jisu. Bad lada mem len ïa u Jisu, me la duh noh ïa ka jinglong syiem. U Bor Sing kum u briew uba dap da u Mynsiem Bakhuid, u la ïeng hangta. Marwei u la jaw ummat ban pyrkhat ïa ka jingïeit ka jong u Jisu uba la ïap halor ka diengphna na ka bynta jong u. Kumno ngan lah ban len ïa u Jisu uba la ïap bad uba la ïeit eh ïa nga? Nga la ïoh mad ïa kane ka jingïeit. Kumno ngan len ïa u Nongpynim ba ïeit jong nga? Dei hangta ba u Bor Sing u la phai sha u paidbah uba bun bad u la jubab da kaba ong kumne. Sngap bha. Ko ki paidbah baroh, to tip phi ba ïa kane ka sopti kaba nga phong, nga dang lah te ban law ïa ka bad ban phong da kawei pat. Hynrei ïa U Jisu ba nga la kup, nga la phong ha ka longrynïeng jong nga, ngam lah shuh ban law ïa u na ka jingim jong nga. Hangta ka dorbar ka la kut bad la pynskhem ba ym lah shuh ban thung sim ïa u Borsing. Ka history ka ïathuh ïa ngi ba hadien nangta ba u Borsing u la mad ïa ka jingduk ka jingkyrduh. U la mad ïa ki jingeh kiba shyrkhei. Ha kawei ka liang ngi lah ban ong, balei, A Blei, me leh kumne? Nga la jied ïa kaba dei, nga la jied ban pynsngewbha ïa me, nga la jied ban leh ïa ka mon jong me. Hynrei balei, A Blei, me shah ba kane ka jingduk jingkyrduh kan ban haduh kane? Hynrei kaba sngewtynnat ka long, thop shi thop u Borsing u la ïai shakri shitrhem ïa U Blei. Wat lada ka dei ïa u ba un duh noh ïa ka spah jong ka Hima Sohra, ïa ka nam bad ïa ka burom ka jong u Syiem, u la duh ïa kita baroh na ka bynta ka kyrteng ka jong U Jisu. Ki kyntien ki jong u Paul ba u thoh sha ki Philippi ki la ai mynsiem shikatdei eh ïa u Borsing. Haba u Paul u thoh ïa kito ki kyntien, na ka bynta U Jisu Khrist nga la duh noh ïa kiei kiei baroh bad ngan ïoh synrum ïa ki. Ko ki para bangeit ba ïeit, namar kata ban ïai mad ïa ka ding revival, ban ïai mad de ïa ka jingrhem mynsiem, ka shong ha ka jingjied ka jong phi. Kaei ka rai, kaei ka jingkut jingmut? La phi kut jingmut ne em ban ong, ngan buh ïa U Jisu ha khmat tam eh ka jingim jong nga, bad ngan ïai bud ïa u, nga jied ïa u ban ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. U Blei un kyrkhu ba ngin lah ban ai ïa ka rai bad ïa ka jingkut jingmut. To ngin ïa duwai namar kata, ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Bad shuwa ba nga ngan duwai, to ngin shu dem ki khlieh bad khapbrip ki khmat. Wat nym peit sha nga bad wat nym peit shano shano. Jar jar ha ka lyer jong ka jingduwai. Duwai jar jar bad ong, A Blei, nga ïohsngew ïa ka jingkhot jong me. Nga tip kaei ka daw kaba pynlong ba ngan duh noh ïa ka ding jong ka revival, ïa ka jingrhem ka jong U Mynsiem. Ka long namar ba nga la kham jied ïa kiei re kiei ki ban pynduh, ki ban pynlip noh ïa ka ding ka jong U Mynsiem ban ïa kaba nga jied ïa me. A Blei, nga don hapdeng ka jingphaidien kaba khraw. Nga don hapdeng ka jingnoh mynsiem kaba khraw. Nga don hapdeng ka jinglong pop, ka jinglong tyngeh. Nga wan phai sha me. Pdiang ïa nga. Nga wan sha me ha kane ka sngi. Bad hangno hangno ba phi don, katba phi dang dem ki khlieh, kum ka dak ba phi ong, Bah Wahlang, buh jingduwai lem na ka bynta jong nga. Nga thrang ban wan phai sha U Jisu. Phi lah ban shu rah ka kti katba phi dang dem ki khlieh. Bad sa pynhap noh. Blei un kyrkhu, Blei un kyrkhu, Blei un kyrkhu, Blei un kyrkhu, Blei un kyrkhu. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba la rah ïa la ki kti. To ngin duwai. Ainguh ïa me A Blei ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Namar ba me long U Blei u bym kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Bad hangne ki don ki mynsiem kiba kordor, kiba thrang ïa me, kiba sliang ïa me, kiba donkam ïa me, kiba sngewthuh ïa lade ba ki la jngai na me. Bad ba ka ding ka jong U Mynsiem jong me ka la lip noh na ka dohnud, na ka longïing longsem ka jong ki. A Blei, ki la rah ïa la ki jong ki kti, naba ki thrang ban pynbeit thymmai ïa ka jingïadei bad me. Ki thrang ban wan phai sha me A Blei da ka jingkylla kaba mut. Nga duwai namar kata, kyrkhu ïa iwei pa iwei kiba la rah ïa la ki kti. Ïashem kyrpang bad ki, ba haba kin sa mih na kane ka jingïaseng, kin ïoh ban mad ïa ka jingpynthymmai bor, kaba da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me, A Blei, ba ka revival sa shisien pat kan ïoh ban trei hapdeng jong ki. Ïalam ïa ine i por ba dang sah, ïarap, A Blei, ïaid laitluid da la u jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Naba ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngi dem. Amen. Ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 532. Kine ki samla sngewbha ïalam ïa kane ka jingrwai. Bad katba ngi nang ïa rwai ïa kane ka jingrwai, kito kiba la rah ïa la ki kti bad ki bym shym la rah ïa la ki kti ki jong phi ruh, katba ngi nang ïa rwai kane ka jingrwai, kane ka dei ka jingïaseng ïalap. Bad kane ka dei ka jingïaseng revival. Kane ka dei ka jingïaseng ba ngin wan ban pynthymmai ïa ka jingïadei bad U Blei. Lada U Mynsiem jong U Blei u la kren, u la ktah, la pynkynduh ïa phi, katba ngi nang ïa rwai kane ka jingrwai, sa mih na ka jaka kaba phi don, wan shane shakhmat, ngin ïoh ban ïa duwai kyrpang bad phi. Ynda la wai kane ka jingïaseng, ym dei ba phi wan sha u Bah Wahlang, hynrei phi wan da kaba rai bad da kaba kut jingmut, ban ong, ngan pdiang ïa U Jisu, ngan kut jingmut thymmai, ngan pynthymmai biang ïa ka jingïadei jong nga bad U Blei. Ka ding kaba la lip noh, ba kan meh, ba kan rhem sa shisien pat, ba ngan mad ïa ka revival. Katba ngi nang ïa rwai, Wat kyntait ko Jisu Jemnud, sa wan kloi kloi shane shakhmat. Ngin ïa ïeng lang baroh. 532. Duwai na ka bynta kito kiba mih.